Kani ketika dodashin Meghalaya bat ni pedang sebahai pi barosh katup kubor mendaka jan miet. Syabin pash ki kubor ki babnya ngini pet shwa ki mat bakongsan. Liu Menteri Langba ka Jalau kondak sangma ya ka skate park Baningkong Tura. IT ka Sarkar Jalai ka Jakana ka benda ka project Holiday Inn Resort Tura. Penjul ke Meghalaya ya ke jingpa hara hasilinter ke jaka kaput happening ke India dan Bangladesh dan kangat ke jing wan rung tu ke jing shalan mar haswa jong collection ha Bangladesh. Penni ke Nationalist Congress Party ya ke thup kerteng ke Baningkong jong ki kertong ke Baningkong ya ke election KHASI. Yasno ke Meghalaya Trade Union bat ke jingeki sange trekam baro ke wikeri penram ke council ya ke lebu kod wan rabun ke jingdawa. Mentangin pai syaki kubor na kelenggi benta jong ke jela. Menteri Langba ka Jalau konrat ke sangmah nen ke sengi ula pli ya ka skate park ke Baningkong Hagaro Hills ha Government College ka badan Tura. Hapo ka Sports Infrastructure Development Project bat ka bala kershan da ka dekalin lingba ka CSR ha ka jing ajing keren jong u Menteri Langba ka Jala ula penpau ya ka jing sngohun ka jong u halor ka jing la ban pendep ya ka ni ka project ka ba penpau ya ka jing don kam ban shna ya ki jaka penlut por ki babhana ka banda ki samla ka be dur bat ka jingdon kam kat kum ka juk banshna ya ka jakanya skateboard ulapan benaru ya ka jing temu ban penlong ya ka jing yakop nya skateboard ha ki shnong ha ka jala bat ru ha ka ri ha ki snem ki banwan. And so I'm very happy and I'm confident that our young skaters, skateboarders, who we always see in different small parks on the footpath, trying to enjoy, but having challenges, difficulties, traffic, public, will finally have a place and a space of their own. In today's world, we need to be able to provide that space to our youngsters, to be able to provide that opportunity to our youngsters, whether it's sports, whether it's music, or any other form of activity. Katanat ki kam jingok kai perthei kala dep ban IT ya ka jaka ka bala terwa ban shnai ka Holiday Inn Resort Tura hashwa ka Intercontinental Hotels Group ha ka program ka bala penlong Hotel Polo Orchid kabalawan ban shembenta do Menteri Langba ka Jalau konrat ke sangma Menteri Katanat kam jingok kai Timothy D Shira nalor ki we yakani ka project ka bashispa live hok lor tengka lakmi lenti ban la bakan la ban penbiang ya ki jaka sa ki Bhatam ban kentiu ki kam jingok kai perthei kan play ya kilat ki ai kam ai jam bat kan kershan ya ka thong jong ka sarkar jala ban penyo $10 billion ka yo ka kat ha ka ju ka por ru ban penbiang ya ki weipat ki benta ha shwa ban penlong ka National Games arajar arpenyo 10 opportunities that we have while we try to reach the $10 billion economy. And the 10 commitments that we have, because economic development must also have equity. It must also ensure that development reaches all. So while I'm building roads worth 5,000 crores, how is my farmer benefiting? How is my health sector improving? How are the children benefiting? How are we providing better social care to our elderly people? The entire story is knitted together. Kadbakari Bangladesh kada
kadang ka penlong ya ka general election ka bakhat lai jongka ka jala Meghalaya kalaya ban pen khlanya ka jing pahara haborok shilinter jong ki jaka khaput banyada na ka jing wan rung tu ka jing shalan tu bat kanu ka jing wan petwer ki bor pulit berkisipai BSF kila penjor ka jing ya pahara haboro arpasau kenta bala penlong ya ki na ka check in bat ka jing trailang khamtam ha ki jaka ki bakham shongs erbha ha East KHASI Hills. Superintendent of Police ba Vivex Im ula ong ba la pha pet perman yakite ki jaka na do banai no pra haki police station ki badan haki jaka khaput kum ka mausanram ka shala bat ka penursla ki bor ki badai kmi ki la ong ba ka jing thumu ba hakmat ka long ban khanglat ya ka jing wan rong bean bat ban te la kam yaki kam sniu hapdeng ka jing shongs ir na ka jing long jing man ha ka kam sinshar khadar jong kari Bangladesh. See, the existing police stations and the tactical teams have been given the instruction to actually prioritize the border, move for routine patrols, and also for random surprise patrols along with BSF in the border. We have about 3 police stations which are actually in our border. One is Mausanram, the other is Shela, and the last one is Punusla. There's close coordination with the BSF to tackle infiltration, to tackle border crimes, and there are MCPs set up in many places, and the joint checking of BSF and state police has been done together. Time to time also the tactical teams move down there to ensure there's no infiltration of any subversive elements. We are in close touch with the local stakeholders from those places. Udukot jong ka cabinet bat unang ilam barang ba jong ka NPP uba wailat Miki Shala ula kenta de kajing dawa pha hyar shuki o menteri rang ba ka jela ukondrat sangma hadin kajing jab sngosi ha ka kram doyong bati baan ha East Janda Hills ha ka ba life wengut kila do no ya kajing em da ka baong baka sarkar ka shim ya kajing kit kli bapura ban le AA ula ong ba ya karai ban thung ya unang yalam jong judicial inquiry kadang sa teng bala dep ban penjari ki kendon an ki ba perking persha ki badan kti uba shlau laong ba ki kenhun wat bat pelat im ki nget ba omdan shu kamet jong ki bayap shapo bat in pediang ka jing to kit da ka CBI la dadan kam bat ula pentikna ba ka jing perking kala ban penpau ka jing ki rius neu haki kamti doyong pat ki try ki bati bean. Number of casualties, so as you already seen, is now still remain 30, and then 8 are still injured in the hospitals. As we already mentioned again and time and again, no doubt from our end we are trying our best, and I think most of these media person also last time they have seen it themselves when while I and our education minister went and take stock of the situation which happened on the ground. We also were also so shocked because the place was so inside of the area. But no doubt, like from time to time, that we are trying our best. Kadbak election GHADC kalanang jan ka Nationalist Congress Party kalami syakmat na kabenta ka jingpen kre bat kalaplat ikatup kerteng baningkong jongki kertong. Habakren syakilat pathai kubor hasilong u state president bat u MLA barim jong ka Karkuta u omilo ke sangma ulaong bakaseng kalong ka pelapen kre na kabenta ka election bat kadon ka jingit baskem bakan sayo ka jingjab. Hakabenta ka baningkong lapan banay ki kerteng jong ki kertong na kabenta ki Henriu teli ki constituency hakabain sa pelat hadiah ni ki weipat ki kerteng. Hakajuk kapor ke NCP kala penpau bakadan kaman ban pediang ya menteri rang ba barim jong kajala umukul esang ma syakaseng usang ma ulaong ba kaseng kan pediang kinong ilam balat tebet bat ka IT lut na kabenta ka jingkiu jong kajala. NCP party have no reason to leave, but MLAs are run away from NCP party. NCP party is clear.
no remark, nothing at all. But if the MLAs run away from the party, what we can say? So people request us to reorganize the NCP party. So they want to vote for the NCP party. NCP party in KHASI and Jaintia Hills. We have already started in Garo Hills. Now GDC election on the corner. We are preparing to contest the election in Garo Hills Autonomous District Council. We are underway in selecting the candidates, but when the election date declare, we will finalize our candidates. MEGHALAYA Joint Council of Trade Unions kan Association hanya kasngi kala yosno akti ha kajing ki jongkari da ka bapersha ka jing sha khot anti worker but ka pro corporate policy jong ka sarkar pedeng u General Secretary u ba Edward Lynching ulaong ba yakani ka jing ki la penlong da ki shpautli ki Central Trade Unions ki bala persha ki Southly ki labor codes da ka ba keno ba ki yu rot ya ka hok jong ki nong trade Ka council kala dawa badai ban wengno iki labor codes ya ka draft seat bill, electricity amendment bill, ka Shanti Act ban wanra biang ka MGNREGA ban wanra biang ka FDI da 6% haka insurance ban penskem ya ki kam ki nongtray akan wadi Asha bat MDM haringkat ba ka jingtung kampurai ki Dr. NHM bat ki nurse wish the government to restore the MG and NREGA, to scrap the Viksit Bharat Guarantee Rozgar that gram, they call Viksit gram. This is the problem that with the government of India. There is 100 days work guaranteed by under the scheme under the MG and NREGA. Kinong Tray Jong ka MEGHALAYA Energy Corporation Limited kila penlong ya ka jingeki ha lumjing shai ne ka sngi kum chibenta banya snok tilang bat kinong tray boarding ka hakeleng kadri ban pen pau ka jing sngok khia lor ka jing thumu ban pen kalai ka electricity amendment bill unang alam jang ka seng uba perkhat lang marwen ula ong bakani ka jingeki ka long ban kersha ne ka National Coordination Committee jong kinong tray boarding bat ki engineer da ka bakno bakani ka bill kala ban pen kala sha ka jing shimti no da ki reu shiman bat kala ban don ka jingkeu ka by boarding na banta ki ba penon kam kaseng kala kentui ki bor badai kemi bakin penbiang ya kinong tray bat kin pene kinong tray bashipor da ka ba banjur baka tenat boarding kalong ka badan kam ki pat ba. Actually, this bill will facilitate privatization of power sectors, which we feel that it is not in the interest of the public. As we could understand is that perhaps if privatization is there, there'll be monopoly, and perhaps even the electricity tariff will go up. So, and moreover, even the rights of our employees also may be violated. So we stand against this amendment bill, since we feel that it is not public oriented. UMLA kanot Shillong ba Adelbert Nongrum ulan let ban Jurap ya kajing long jong kinala jail road ya kabala mi kajing ujor bakila lang jabo kabala bu ya kinong shong shnong hapadeng kajing kam tam hakapor slap haringkat berkinong tray katanat PWD berkinong alam shnong UMLA ula sakhi bakinala ki bala lang jabo kilam sya kajing lang jong ka habaro shilenter kate ka jaka Hakabakran syakilat patay kubor uba nongrum ulaong bakya kani kajing day ban shim kya bat ula penpaw kajing kermen ba enla ban shna kamploy kinala ki babiang kenang ban pentikna baka kan tu bed bat kan pelat yakin nong shong shnong na kajing Di Melayu yang propose sendiri ini kisah balik ke smart city. Kerana license empat ki reject atau opsel. Teman-teman yang propose yang sepo peduli lembaga minister in charge. Di sepestu tensong nawani kedua ini batilah endorse kan ini recommend sepo department mana dia. Ini scam hirup kan hirup kan nongkam berkan nong kecangkat ku kejementuai. Ia kan ika senong hani po jalur. Kerana kamram ka absolute duties and responsibilities yang aku mu. Emily, one page jaka equal service na kabanta konsulensi brokui.
Ka Joint Action Committee jong kinong tray master role but ki Labour Union kila let ban ai ka dorkas cha menteri rang ba ka jala kondat kes sangma ban pen pau ka jing sham jinjar ka jongki ha ka bay day but ka kamai ka ji jong kinong balas ngi ha ka jala ka committee kala ong ba ka sarkar kam sham na le e ki snem ki baladam ka bala penlong ye kinong tray ban sngau artatien shapang ka hok but ka bha kamiat ka jongki Kala dawa ban yo ya ka jing tho ban pentrika me ka labor code arajar arpusan ban kentup ya ki master role bat ki nong balas ngi hapo ka employees provident fund bat ban penkio ya ka bai nong ka bai yaso bat ka inflation bat ka consumer price index ban pentiknai ka jing yo jing siu ka ba shong hok ka labor code kumbagalong mentang itip ba ki wei pat ki jela ki la pentrikam Sya-syanya kan. Nanduk ka hoitri nomba ajar persen. Kahang ni hajala Meghalaya ngiso si ban tip hado menta ka lagaliang ka labor department nagaliang jong ka personal ro jong government Meghalaya kampat pentrikam ni isu kanu jing tho. Ngilab ba kani ka labor code la kam trikam hado menta ke ai ka jing jia kalong ba bakta palan Namar ba kinong tray master role kamtam giba tray balas ngi bat kasorka kila sya pensyong thaj hakasnem sembukra. Kadangi paj kane halor kane ngilab ba kumbalong benta hadum tagas ngi nagaliang jong ka government Meghalaya kampat ai ka jingsai ka batikana kanusnem ba kinong tray balas ngi kinsyong thaj. Kaskim yes Meghalaya kalolong ban kentiu ya ka jinge shembenta jong ki samla hakeleng ka jela ya ka nila penbenado DSO ka West Garo Hills usal jering sangma bala penmi hausna marjar apulai kani ka skim kan ajing mentoi ki padba ki seng ki samla ki seng 3 months ngau bah bat ki jaka puli kani ka skim kalong ban pen sa phrang jing tip halor ka mariang ka pisa tingka ki kam ki jam ka jingkot jingkhya ha ka bor perkhat ka jingamir jingmut bat ki jingile kai kani ka skim kan kershan ha ka let kawan kan ai ki ya ki jaka sa bat ki tiar kitar ha ka ba ki he ki han kila kentu ya ki seng bakin shim ya kani ka lat ban kinti ki samla ha ka jaka ha ka jela the Department of Sports and Affairs in line with the Chief Minister's office, we have introduced one new scheme that is called Yes Meghalaya scheme. It is implemented in the year 2023. In the beginning year, we have lots of applicants above 100, but it started declining year by year. Now, the government is planning to ask all the organizations, stakeholders to apply more in the region. The targeted stakeholders for this program are societies and cooperatives, voluntary organizations, youth clubs, non-profit organizations, socio-cultural clubs, alumni associations, community-level youth institutions, organizations and groups, individuals that are selected to compete in regional, national, international events in any field. Office jong Executive Engineer PHE Nongston Division Hinekasngi Kalaraki ya ka Jal Arpan Diwas ha DC Office Nongston ban banjur halor ka jingthmu jong ka Jal Jivan Mission ban penne ya ki telong haba ajing kren hakani kasngi UMLA ba Gabriel Walang ula ong ba ka than kalong ka beruspa ha ka Maryang kumta don kam ban penne ki telong Ula benrap ru baka jingsam bam kala nang kiu hapo ka GGM da ka jingno senyang jong ka sarkar pedeng da kandai pau na ka shispa bat shipau na ka shispa na ka sarkar jela bat ula maham baka jingdu ki telong kalong ka jingma ka bakraw na ki sanspa prapunyo tili ki shnong ki baha hapo ka GGM ha West KHASI Hills lai spa sapu pratili ki nong ki shnong kila dep pendrung bat lasam ki selnot sha ki santili ki shnong Nasosoro dan bagian hang di sini. Bakini recently kilalong kum kita ki role model village. Kebab hiyo mingkong ya dari certificate. Natrai dari utama telan tidak lagi role model. Ai bagi recently di sini. Kebab kanuksa nak kamtaki beri di sini bagi dia. Kajian jar ko along ko hadu kata.
Kajingla banyo ikalat jing sumar ka bakloy bat basuk kalal urlang na kajingyo ikasurok ka bashispa mita ka bathamai ka bapenyaso ya ka shnong bat ka Sunidan Sub Center. UMLA ka tanyo ba Charles Marngar ulapli ka ni kasurok ha ka shpotrik mantaw banay. Kani kasurok mensywa kalong ka bombaha banyad bat ka bakhoru kharam khamtam haki por slab. Kabu juga shibo ni kinong pang, ikinong ajing sumar pada kalet kawan jong kakali kit nong pang. Ha kajing let jingo jong u ya kani ka sub center, UMLA ula jurup ya ki jingdon kam bat ka jingduna jong kani ka sub center. Bat ula bathai ikinong tray ka PHE ban pintikna ban bunpoy ya ka umbam, kanang ban kenti ya ka jing ajing shakri jong kani ka jaka. Mentangin pai syaki kubona katan siya tay lamigi. Kajula Assam kan sasaki ya kajing play padba ya kajaka penhar lingsuan ka baningkong do hakatan siya tay lamigi Hamoran Dibruga District haka Kasautrik Urimpang. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi unsapli perdaya kini kajaka kabadan 1.6 kilometer. Kaban setrekam kum kajaka na kabenta banihar habadan kanu-kanu kajingja bekerki bankit yaki lengsuan bat ki helikopter bat ban ai jingarap ki priu ha kapor kajingja besngausi. Hashwa kani kajing plipat ba kisipai penher lingsuan kiladap ban persyang penher haka emergency landing facility lingba kajing pahara kaba perking ba. Mentangin pai syaki kubo nakari. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula ong ba ka menteri katanat platingka ka Nirmala Sitharaman kala ay ka jing batay ka basyay halor kumno ka mangtingka jong ka sarkar padeng kan wanlam ya ka jing kala ha kalyang ka yok ka kot jong kari. Habasam ya ka jing ay jing kren jong ka ha ka lok sabah ki rinsan social media Menteri Rang Badu Kari ula penpaw ya ka jing angnut jong ka sarkar ban wanra bon ki jing kala ban penklan ya ki MSME ki jing pentebit bat ki jingte ki banyahap durbat ka pateng ka bansawan. Hagajing ay jubab ka jongka halok sabah nin kasngi ka menteri katanat plating ka kala kedo ya ki jing temu bahakmat ki ba kentup ya ka jing kentiu ya katanat ka kot ka khia pan penyar ka puli puthi bat ban penstet ya ka roy ka par da ka ba pen scam ba ka mangteng ka bu thong ban wanra ya ka jingkio ha ka yo ka kot ha ka laway. Honorable Prime Minister said before the commencement of this budget session that this is the first budget of the second quarter of 21st century and truly it has got many of those features in it. That is why you're looking at some of the long-term investments that we are making today which will have bearing in the long term. Whether you're talking of the biopharma Shakti, the very thing that where we are highlighting how biosimilars will be an answer to many of those life-threatening diseases. And that takes a long time to evolve. You invest today, biosimilar arrives after several years. But India should have a lead in that, and therefore even in this budget we have provided for research in biopharma and making sure that we will be leaders in biologics and biosimilars. Mentangin pai syaki kubo na kelengka pertai. Kinong shnong hakeleng ki benda jong kari Bangladesh kila yang hakilan benda kasngi bentep ya ka vote jong ki kabala penpau ya ka sinjam ka bakraw ban wanra biang ya ka shongsuk shongsan bat ka jingsen shar pat ba hadien jong ka jingaki dawa jingkala ki samla ha usnam arajar pusau bat ka jing pedri ka menteri rang badu ka Sheikh Hazina ka jing tap vote kelas dang ka por nyau shiteng ben step pat la penkut pat ka por sau shiteng janmir Chief Advisor Bashipur Muhammad Yunus ulau let tap ka vote jong u hadaka.
Kadba u chairperson ka BNP Utarik Raman ula kentu ikipai ba nong shong shnong ban pendan kam ya ka hok ka jongki. Kajinga kun kalong hapdeng ki seng senrop bala lam da ka Bangladesh Nationalist Party bat ka Jamit-e-Islami. Kani election kalami na kenrum kenram hakikam san perthei ka bakentup ya kajingyap jong menteri rangba du ubarim u Khalida Zia ba kajing beteng ban perking halor ka Awami League. Mentang ini page ki kubor ya lekai. Hakalampung ilekai ICC T20 World Cup Jal Arpan Diwas ka kenhon ilekai jong ka India kanya khun persyak bat ka Namibia ha Arun Jaitley Stadium New Delhi mendaga janmit ha kapor hinyo baji janmit. Kani ka kenhon ka banyalam da Surya Kumar Yadav kan kentup iki klor ilekai ka Rikom u Hardik Pandya u Jasprit Bumrah bat u Rinku Singh. Yakani ka kenhun Namibia nil inlam da u kapten ka kenhun u Gerhard Eramas bat ka Lakmi lenti ba kanong ka jinga kun ka ba shongshit ha kanong ba jong kari. Hakalimpung yalekai inter-office tournament ka bala penlong da ka Meghalaya State Government Employees Federation Janta Hills Unit ka Cooperation Society kalaya kun persya ka tanat AH and Veterinary menta ka sngi. Ha kajing ilekai T20 ha madan Jerry Salen. Kani kalimpung ilekai bon kinang ilekai jing ilekai sport ka don ya ka football, badminton, bat kajing ilekai karam. Kaban sa penkot ha ka arpa pratrik mentau bunai ha kajing ilekai sedang ka civil hospital Jawai kala pendram no ya ka office Forest Wildlife Janta Hills da prapusauran bat kamai shispa saplairan. Ha ka ba u Dr. E. Dan ulo yo kamai bunran kabalalong sapun riuran. Kadba ka Forest Wildlife kala syapan hap wicked lut tang hapo san pelairan. Tim mentapat ngini pet ya kejolong jeman ha kasun beneng ha keleng benta jong kajela. Tura kajing kreat kalong 40 degree Celsius bat kajing shit kalong 80 degree Celsius kajing sengam ka haw menta kasngi kalong saw na kashispa. Haba pai pat sya kanong ba shalong kajing kreat kalong 10 degree Celsius bat kajing shit kalong 80 degree Celsius kajing sengam ka haw menta kasngi kalong san paw na kashispa. Kadba hajawai pat kajing kreat kalong 10 degree Celsius bat kajing shit kalong 80 degree Celsius kajing sengam ka haw menta kasni kalong sapunyaw na kashispa. Kasun beneng kan syahe Tura shilong bajawai. Shuaban poy sya kabu akut jong katup kubor menta ka janmit ngini pet biang sa shisiya ni kimat bakongsan. Beliau Menteri Rangba Kajelau Konrad Sangma ya ke skate park Beningkong Tura. IT ke Sorkar Jela ya kejakan nak benda ke projek Holiday Inn Resort Tura. Penjur ke Meghalaya ya ke Jingpahara Shilenter ki jaka kaput hapden ke India dan Bangladesh ban khanglat ke Jingwan Rung tu ke Jingshalan Mar hashwa jong ke election ha Bangladesh. Penmi ke Nationalist Congress Party ke thut kerteng ke Beningkong jong ki kertong ki ban yakun ya ke election KHASI. Bat yasno ka Meghalaya Trade Unions bat ka jingeki sange trekam habaro ka wekeri. Pendram ka council ka labor code wan rabon ka jingdawa.
Ti parolok katungi la poi sya kabukut jeng katup kubor menta jongi menta kajan mien hadu bang ne syambiang bat pila sya kasi kublei pi baro.